Kublai pi baro perlok ke jinjia ke basher ke kalapau perthei na Nalbari Assam hagbagi pulit kila shimkhia hagbaya de bad ke jingpen jot ya ki ying gisem kibela jia hagapor Christmas hakne video ngenya thu ye pi menu ke jia hangno ke jia kumno ke jia bad manu basha kem lanu bat hangno ka jia kala jia kumta pelok la ong ba kene ka jingjia kala jia haka arpeu sau arpeu santrik u December haka por Christmas ka jaka gade ka elaka Nalbari jongka Assam khamtam ka Saint Mary's English School kumno ka jingjia kala jia kat kum ki khobor bala yo labu ya ke jingpen itnat Christmas haka jaka jongka school labu ya ki light ki tiar pen itnat bat ki we kitiar kat badon ki bru ki barung klem jingbit apo pelau jongka school bat ki jingpen itnat Christmas ki lapen snew lapen praya ki light bat ki jingpen itnat la keno ruba ki la thang ding hagi kato kane ki jaka kane ka jingjia kala wanra ya ka jing kulmar hagte ka thain ka jingle jongki pulit ke ba kong santam munta pelok tongen ya poi beit shaka jingmut ki pulit kila kem ya ki briu ki bapun jot ya ki jing rakhe Christmas pulit kila register FIR halor kane ka kam kila penlong ya ka jing tokit bat da ka ba pensyong nongrim ya ki sakhi sebut kila kem sangut ki briu ki kerteng jong ki basha kem hagi pulit kilong u Bhaskar deka u secretary district ka VHP Barpat u Manas Jyoti Padgiri vice president ka VHP Balaipat u Biju Datta u secretary ba Yatrelang jongka VHP Basau u Nayan Talukdar u Nong Penjai ya ka district Bajrang Dal baro kini kila sya pengat hagi kendon ain jing penjot ka jingle be ain bat pentut ya ka ain bat ka suk kesain